Leh beit hynrei phi ïa tip beit phi maya khon mo. Nga ong tang kati katu rukom klam rukom shai phi ei. Nga jan phi em ruh bakla phi. Eh, lima ringgit plung bito. Oh, eh, ka bro ya. Ni tu wan tu. Ando wan, rleng menai kat, kwah wan skai ni sa kat, ala skai ni na. Kwah betul sa, betul lah. Ki ïong li em la kini kini mo. Em la ïong sing re. Ïong ke sang. Te ka kawan wan ïong benar ma. Ïa wan ba shuwa sa ka tnei ka pynang ke pun sei nei wa ku kam ki ba ke. Ïa sa da ka kong ngan tu wo try ki le am ong wa da. Ini ka ka tu wa he ka ïa sa da. Baru try u klam khon se nang wa. Manda klam da waro da bei. Ki wa la ïong la sem da ïoh ki kta da se hi man bru ïong ki wa. Bang jngai da ti system u lai. Kta hi kyrna se. Ïa katu tu ma ïap da ïap le pa ïa ka. Ïong ko. Kong. Haru ong phi wa to wa wan na hani ïa ong phi than o kata start u ïa ka ïong ka sem ïong phi wei. Ïoh sa hi man bru ïong i ki bru. Haru ong i wo. Kat ha nga i lane da ka khon hor kat ha nga ko, da ka bein hor kat ha nga ko. Hei man bru ni bha, sñiawthuh phi. Wa to ka pli ka da ka khlem da ka bei, katno ka jingdok lad ïa ka, ka jingkthang mynsiem ïong ka. Te me ïoh sa hor ksuh nud ïa ita bakla ka khon ni. Te me ïoh sa te da ka khon hu em ha ïong ha sem. Pyrkhat da phi leh mynstep kawei manda jia da kamno kamno ïa phi. Manda heh da tymmen phi khlem da ka khon em pait em ri em lum dyrnong kong ïa phi. Wa ong men ai wa to hi. Tang wa tam snem ra ko. Ki ti da men hon da ïa ka. Mynta na ai ti ïa men hon. Mdei ngai snem di khan. Wa snem ka leh wa maya khan na. Wa ïa ki wa ngi ka wa ïa khnam. Wa ong na to be. Nda klas kor. Mana da klas kor, katu ïa phi nga la hun da ko. Ha pyrdi ka skur ai ko, i ki man dei dei dei. Te kam ong te tip ïa ka hei, tu dei tu te. Pu sa suk re, ïa klam ka dei ne ïa. Kam nang ing de man dei musin se, nga ing pak da ko. Ko to na khen ko thau lok ko. Kong, itu ong phi ko hi. Hei man bru, i ki wa heh bun sien, man kam sneng i khan, kthang mynsiem, tang hi ti por kthang mynsiem, rchah u jop, u tu ksut, u pynjop i ei. Kata ka khon i nang poi ka sngi, u kylla ngut ïong ka, manda hadien, te biar por kong, ka tu, da ka bei le, ka khon hi ti por, um em jingsñiaw ko. Sa hi tu ong na. Te nga ïa te ong ïa phi, kam ong nga pathan ïa u ong, ïa te u lok ka le, tip re ïa u ki kre, mele tip ane, ïa re batai, kam ni sngi, sejauh hi u ïa tre ïong, do sñiawthuh, na to bun sien ki tre ïong, em ki u ïa do wa di u bam, em do u ïa wa mu at ang lang, em u pynbeit ïa i khan ki bru ka i beng ki. Kat ha tre ïong ïong phi bathan, kat te hi da wan ha ïong ïong phi. Kat nu ka jingem bha phi ïa to wa ïoh phi ta phi tre ïong. Ka bha kong. Ïa to ïa wa to u lok ïong ka u wa miet wa bha. Ham pynber i por ong phi, dei la thok wa. Wa to wa nang jan jan. Ka le wa ra re te sñiawsih kthang mynsiem ko man hadien bathan man da biar por lai te. Ko ka che wa lai te nang bun jait itu cha pynthoh ïa phi na wan hadien na wan man da em di por ïa phi wa lai kan na phi ne wa lai thoh phi ka wa lai khut phi ka phi ïong. To tu ong me nga le pyrkhat ba nga ba ong ka wa ong di tu. Tat ka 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 lok na. Te pyrkhat ba ong mynsiem ong na. Ei, nang pyrkhat oi u thaw ka, nang weng ko. Ko te sien ai u klam ka lak ba ko. Kam ong ni ki ong lak ne ong ya ka. Te kam ong ka wa ki lak. Sngap o ong te maya ko kurum ko ita. Te boi le nang thaw ka. Kong to ito ong te. Tang wa pyrkhat te da ka khon. Ma jia nam stem ko wi. Man da ka law mut tau lok nang ka. Nau mi ka ki ti ki da wa ong man hadien habud. Nau mi i kyntien u ong ka u lok ko, mar da ka bei ko, um hun ko i pha, nga than do para, yu ki nga. Hei ti por, man da jia kam te, ti pi boi ïa ta ka khon bile. Boi nang do u lat, do u ti ko, sur u lok lo mto, sur ka boi lo mto. Te nang poi ka put, ïa ki ïa ki jat ni han da bun ki news ko da mi. O ka ti ka ni da lok, o lai no ïa ka ni da um hun ki ha yung. O di di ko ni da wa, ïa lok ka la skor ko, o kam ten te bun jat ka ni sni man. Hor u ski i man bei, u ong i kat te man te ni, da ka khon, te em jingbakla ko, sngewthuh ko, man em ta jingbakla ko, hi te u wan te jingsngewthuh. Kat te than, kata ka wei khon da em ko ni da, da hin ka ka kyrdan man bei, ka sngewthuh ko, nang jia u put, u mi i kyntien u lok ïa ka, u ong mar ka bei ko mynhun ko, kat te ka chnu phet phar nang kong. Ko ka tu kong mynhun. Ko kam te ong te da nga da nga te ha te na nga te. Pun ti dun ka okay. Te kong nga ïu ïu ong te. Ïu ru ong te ïa. Nga ti kyntien klam ïa te. Da ong nga ni ba nga wa ïoh ka kan ni ka pyrthai. Ïa to de ka pyrthai ka mynshuwa. Te kong e nga sulai e. Kyntien le pyrkhat de miet ne te lai thok ka ham slem ri por ni ba man de biar por poi chu lai. Te kong e nga lai te e wan ke no to ngam step e lai kre biang. E biang ar bnai le bnai te wan no. I chan ni ma. Nga lo khoi di thok he kai te. Te kong te lai te ma. Khublei chibun. Ko nga thok kai. Hynrei ïoh pyrkhat ïoh leh, ma ïoh pha 10, 20 ngut leh, boi pynïoh ka ksu pha nga. Ïoh pha ka phai ka kham ka phai ka ksu bon pynïoh nga. Nga em jingtip ruh pha. Re, la thei.